Kan ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka khyllipmat, na ka bynta ka jingïasbun jong me. Ngi mane ïa me, ngi pyndon burom ïa me ha kane ka sngi kaba phra jong ka jingduwai novena. Me long U Blei uba pyrsad ïa ngi ban tur shajan bad me, ban dup ïohmad ïa ka jingisynei ka jong me. Shim dih pura ïa ngi iwei pa iwei mynta. Shim dih pura ïa ngi katba ngi duwai na ka bynta ki mynsiem ba la khlad. Khamtam eh ïa baroh ki mynsiem ba don ha ka diengpynkhuid. Ha kane ka sngi me kwah ba ngin duwai na ka bynta ki mynsiem ha diengpynkhuid. Lyngba kane ka jingkyntu jong me ban duwai na ka bynta ki mynsiem ha diengpynkhuid, me pynshisha ïa ka jingdon jong ka diengpynkhuid. Haba bun ki khun, wat ïa ki Khristan ki ong ym don ka jaka kaba kyrteng diengpynkhuid. Hynrei lyngba ka Faustina Bakhuid, me dang hikai ïa ngi ba ki mynsiem jong ki ba la khlad ki don ha ka diengpynkhuid bad ki don hapdeng ki jinglynga, namar ki donkam ïa ka jingduwai bad ka jingisynei jong me. Ko Jisu, me dang hikai ïa ngi ba ki don hapdeng ki jingeh kaba bun jait, khamtam eh ki don hapdeng ki ding, bad me ong, bad ki dei ban pynsait khuid ïa ki da ka snam jong me. Ko Jisu, me la ong, "Today bring to me the souls who are in the prison of purgatory and immerse them in the abyss of my mercy. Let the torrents of my blood cool down their scorching flames. All these souls are greatly loved by me. They are making retribution to my justice. It is in your power to bring them relief. Draw all the indulgences from the treasury of my church and offer them on their behalf. Oh, if only knew the torments they suffer, you would continuously offer for them the alms of the Spirit and pay off their debt to my justice." Ko hynmen ko para, haduh katno u Jisu u kyntu ïa ngi ïa ka jingkordor ban duwai na ka bynta ki mynsiem ha diengpynkhuid. Bad u Jisu hi u hikai ïa ngi lyngba kane ka jingkyrpad bad ka jingkyntu ba shaphang ka jingpynjem pura. Bun ki briew, bun ki khun mynsiem kim ju ngeit, kim ju kheiñ kordor ïa ka jingpynjem pura kaba ka Balang ka tyrwa. Hynrei na la ka jong ka shyntur jong u Jisu ngi dang ïohsngew mynta ba ka don ka jingpynjem bad ka jingpynshitom shipor, na kaba ngi dei ban ïaid lait lyngba ka jingtyrwa jong ka Balang kaba ngi ïoh pdiang lyngba ka jingshitom jong ngi, lyngba ka jingduwai kyrpang jong ngi. Ko hynmen ko para, to ngin nang aiti ïa baroh ki mynsiem ha diengpynkhuid. Balei lada ngim im bha ha kane ka pyrthei kaba mynta, ngi ruh ngi hap ban ïaid lyngba kane ka diengpynkhuid, ka jingpynsah, ka jingshitom kaba shyrkhei, thik kum ka dujok lait noh ïa ka jingkyrmen ban poi sha bneng. Ïa kiba pynïapher ïa kiba don ha ka diengpynkhuid bad dujok ka long, ïa kiba don ha dujok kim don jingkyrmen shuh ban poi sha bneng. Hynrei ïa kiba don ha diengpynkhuid ki don ka jingkyrmen. Hynrei ka jingshitom ka long kajuh, ïa ka ding ka long kajuh. Ko hynmen ko para, ngin nang kyrpad ïa u Jisu ba un nang pyllait lut ïa ngi na kane ka jingshitom. Kumjuh ruh ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi, kiba la im ha ka pop, ki bym pat pynbiang lyngba ka jingpynjem pura na ka bynta ki pop. Ngi kyrmen beit ki don ha ka diengpynkhuid. Ha kane ka por to ngin nang duwai shitrhem. Ha kane ka por 3 baje ba u Jisu un nang isynei. Ha kane ka sngi kaba phra jong ka jingduwai novena, to ngin nang kyrshan ïa baroh ki mynsiem ha diengpynkhuid. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpo jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sngewbha ïa u, la ïap, la tep ïa u, la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad ïa kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kor ïasaid jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kor ïasaid jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kor ïasaid jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kor ïasaid jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kor ïasaid jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kor ïasaid jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kor ïasaid jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kor ïasaid jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kor ïasaid jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kor ïasaid jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynïeng na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynïeng na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynïeng na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei ba don bor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi pat ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka litani jong ka jingisynei jingpynlong ka jubab ka long, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingpynlong kaba kharsoi na ka sharim u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jingpynlong ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ka umpohliew bakharsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong kaba kham bor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka kdur ka ktien ba la wan bynta. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ba mih na ka diengmut ka dohnud u Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ba don hapoh ka dohnud u Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ba don ha ka Eucharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ba pynlong hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ba synrang ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ba kynthup ïa ngi khamtam ha ka mier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ba ai ïa ngi ka jingim ban neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ba ïada ïa ngi na ka dingtujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ka jingkhynñiat ba thiang ïa kito kiba ling ah mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ka jingkyrmen kito kiba ju jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingpynlong ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba duh na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba duh na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba duh na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Jisu ba ïeit, ngi shaniah ha me ha ka jingduwai novena jong ngi ha kane ka sngi kaba phra jong ka jingduwai novena na ka bynta ka jingpynkhreh ka sngi burom jong ka jingisynei jong U Blei ha kane ka sngi U Trai. Ngi aiti ha me ko Jisu ïa baroh jait ki jingeh, baroh jait ki jingkyrpad ki jingduna jong ngi. Men nang shim tip pura ïa ngi iwei pa iwei mynta. Men nang sngap isynei ka jingkyrpad jong ngi, kham kyrpang katba ngi dang duwai ha kane ka sngi na ka bynta ki mynsiem hadien pynkhuid. Ngi wanrah ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi, ïa ki kmie ki kpa jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi, ïa ki khun ki kti ki jong ngi, ïa ki marjan marpa, ïa ki kur ki jai, ïa ki mynsiem jong ki father, ki sister, ïa ki bishop, ïa baroh ki ri niam ngi aiti ha me. Ko Jisu, ngim tip shuh shano baroh ki mynsiem ba la khlad ki don. Hynrei ngi ngeit ba ki lah ban don ha ka dien pynkhuid lada kim pat khlad na kane ka pyrthei ha ka jingkhuid, ha ka jingaiei. Ko Jisu ba ïeit, hooid, ngi pynshisha katto katne ngut ba ki long ki riewkhuid, bad me ngi pyni ïa ngi ba baroh kiba la ïap ha ka jingkhuid khlem kino kino ki jingtngit jong ka pop kin poi beit sha bneng. Hynrei me hikai ruh ïa ngi ba ka don kane ka jaka kaba kyrteng diengbynkhuid. Bad me hikai ruh ïa ngi shaphang ka jingdon jong ka dujok. Mynta ka sngi, ha ka sngi kaba phra jong ka jingduwai novena, me kwah ba baroh ma ngi ngin duwai na ka bynta ki mynsiem ha diengbynkhuid. Bad kane ka long ka sur jong ka bneng shaphang ka jingdon jong ka diengbynkhuid. Jisu, haba sawa ïa ka sur jong ka bneng shaphang ka jinglong bad ka jingdon jong ka diengbynkhuid, mano keiñ ma ngi ban kren beit ïa kane, ne kren than burom ïa ka jingdon jong ka diengbynkhuid. Jisu, ngi ngeit, ngi ngeit ba bun ngut ki bahing ka sem jong ngi, hynmen ki para jong ngi, ba ïeit ba thoiñ jong ngi, ki dang sahkut ha ka diengbynkhuid. Mynta me kyntu ïa ngi, ngi dei ban duwai na ka bynta jong ki, ngi dei ban ïarap ïa kata ka mynsiem, ngi dei ban pynsum ïa ki da ka snam jong me, bad ngi dei ban ïalam ïa ki baroh sha ka jingisynei ka jong me. Ko Jisu, me uba dap da ka jingisynei, isynei ïa baroh ki mynsiem ha diengbynkhuid. Lyngba kane ka jingduwai kaba ngi pynlong, pyllait luid da ki klur ngut ki mynsiem ha diengbynkhuid, ko Jisu. Ai ba kin her sha bneng ban ïasaid na ka bynta jong ngi. Ngi aiti, ko Jisu, ïa baroh ka jingdonkam kaba kine ki mynsiem ki donkam. Khamtam ïa ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor. Ko Jisu, pynroi ïa ka jingngeit jong ngi shaphang kane ka jinghikai kaba kongsan jong ka Balang Katholik, shaphang ka jingpynjem pura ban lait na ka jingpynshitom shipor. Ko Jisu, me long U Blei uba isynei, me long U Blei uba bishar, me long U Blei uba bishar pynrem ïa ngi ruh. Ngi aiti ha me, ko Jisu, sha ka jingisynei jong me ïa baroh kine ki mynsiem. Ngi aiti ruh ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba la khlad hapdeng ki pop. Jisu ba ïeit, isynei ïa ki baroh, pynkhuid ïa ki da ka snam ha ka lor ka jong me. Ko hynmen ko para, to ngin aiti ïa baroh ki mynsiem ha diengbynkhuid. Kumjuh ruh ngin nang duwai puson na ka Salm 73 ter ter. Ki beiñ ki kren tohmet, ki byrngem ban beiñ da ka jingkyrhei, ki beiñ shyntur ïa ka bneng, u tylli jong ki u tyllaiñ sharum shaneng ka pyrthei. Kumta ki briew ki phai sha ki, ki kloi ban ngeit ïa kaba ki kren. Te ki ïa ong, kumno U Blei u lah ban tip? Hato uba halor tam u tip ne pang? Peit kein, ki dei kita riewsniew, barabor kynjai, ka spah nang kyrhai. Ko Jisu ba ïeit, lyngba kane ka ktien me dang pynbeit ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba kynriang jong ngi, ba ka pyrthei kam lah ban hikai kynriang ïa ngi. Ka jinghikai ba thikna ba shisha ka wan na me, ko Jisu. Haba me la hikai ïa ngi shaphang ka jingdon jong ka dujok, shaphang ka jingdon jong ka bneng, shaphang ka jingdon jong ka diengbynkhuid, ngi wanrah ha me ïa baroh ki mynsiem ba donkam ïa ka jingai ka jingkyrkhu. Bad ba ka khmat kino kino ki jinghikai kaba kynriang, ngin long ki khun kiba skhem ban meh, skhem ha ka jingngeit ban pdiang ïa ka jinghikai jong me. Ko Jisu ba ïeit, isynei ïa baroh ki mynsiem ha diengbynkhuid. Ngi aiti ruh, ko Jisu, ïa kiba pang, kiba shitom, kiba jynjar mynta, kiba thiah pang ha ïing ha hospital, kiba don ha tmier ka jingïap, ïa ki ruh ngi aiti. Ko Jisu, pynjem noh ïa baroh ka jingpynshitom shipor jong ki. Pynjem pura, ko Jisu, katba ngi duwai ha khmat jong me. Ko hynmen ko para, duwai naduh ka dohnud, ngeit noh ïa kane ka jinghikai ba tynrai jong ka Balang shaphang ka diengbynkhuid, shaphang ka dujok, shaphang ka bneng. Ngi dei ban poi kawei na kine ki jaka ynda la kut ka jingim jong ngi. To ngin pynkhreh ïa lade ba ngin dup ïaid lait na kane ka jinglong jong ka dujok bad ka diengbynkhuid, ban long kiba riewblei bad riewkhuid ban poi sha bneng. Ngi aiti ruh, ko hynmen ko para, ïa bun ngut ki mynsiem ba la khlad ha ka pop. Ai ka jingisynei ka jong U Jisu, nang sait khuid ïa ki mynta ka sngi. Ko Jisu, mynta ka sngi, lyngba ka jingduwai jong ngi ki paid jong me, pyllait lut da ki klur ngut ki mynsiem na diengbynkhuid, ba kin poi sha bneng ban ïasaid na ka bynta jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta kiba thiah pang hospital, thiah pang ha ïing, kiba don ka jingpang kaba jur. kyrkhu ïa ki, ïata sumar ïa ki. Don bun ki khun kim lah ban leit sumar sha ki hospital namar ki kyrduh palat. Ïarap ïa ki ha ka jingkyrduh jong ki, ïarap ïa ki ha ka jingtlot jong ki. Ko Jisu, don bun ki khun kiba kylla khun swet namar ka jingpang ka jingshitom jong ki kmie ki kpa kiba la khlad. Jisu, ngi aiti ruh ïa kum kita baroh sha ka kti jong me. Me nang isynei lem, me nang pynkhuid ïa ngi baroh, me nang pyllait lut ïa ngi baroh. Ko hynmen ko para, duwai na ka bynta ka jingisynei ka jong U Blei, jingisynei ka jong U Jisu halor jong ngi, halor ki ïing ki sem jong ngi, halor baroh ki nongpop, halor baroh ki khun ki bym tieng ïa ka pop. Mynta ka sngi U Jisu kyntu ïa ngi ba ngi dei ban ngeit ïa ka ding pynkhuid. Lada ngi ngeit shaphang ka jingdon jong ka ding pynkhuid, ngi baroh ngin kylla kaba mut, ngin phai noh sha U Jisu, ngin jngai noh na ka pop. Ai ka bor U Jisu nang wan ïa halor jong ngi ban pdiang ïa ka jinghikai baroh jong ka balang, ba ngin ym sngap ïa ki briew kiba thok ïa ngi, ngin ym sngap ïa ki briew kiba shet kylla ïa ngi, ngin ym kohnguh ïa ki briew ba kren kylla ïa ngi pyrshah ïa ka jingngeit. Ai ka bor U Jisu nang treikam halor jong ngi baroh. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, Jisu, ai bor, Jisu, ai bor, Jisu. Ai bor, Jisu, ai bor, Jisu. Jisu, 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 Jisu. Me long U Blei ba dap da ka jingisynei. Me long U Blei ba dap da ka jingsngewlem. Jisu, sngewlem ïa baroh ki mynsiem ha ding pynkhuid. Jisu, sngewlem ïa baroh ki khun kiba don hapdeng ki jingpang ki jingshitom, ïa ki khun kiba la sakma, ïa ki khun kiba ngot sngewbha ha ka pop. Jisu, pyllait lut ïa ki baroh na ka jingawriang, na ka jingmrai, na ka jingtieng, na ka jingpynshlai, na ka jingsngewsih baroh. Haleluia, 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 haleluia. Power, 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 power. Jisu, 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 Jisu. Ai bor, Jisu, ai bor, Jisu, ai bor. Ïa ki khun baroh kiba duwai ha ka khmat jong me. Ai nang ïa jingaiei jong ka jingduwai. Mynta ka sngi, ai nang ka sngi kaba phra jong ka jingduwai novena. Ai baroh ki khun ki phai noh sha me na ka bynta ka mynsiem ha ding pynkhuid. Ai ba ki long ki khun kiba kyrshan ïa ka mynsiem ha ding pynkhuid. Ai ba ki long ki khun kiba ngeit ïa ka jingdon jong ka jingbishar jong U Blei. Ai ba ki long ki khun kiba ngeit shaphang ka jingpynjot pdiang. O Jisu, me ai bor. Jisu, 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 ai bor, Jisu, ai bor, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin nang duwai, ngin nang aiti ïa baroh ki jingthmu jong ngi ha U Jisu. Ha kane ka sngi ba la wan man, ngi don ruh ïa ka Divine Mercy Bible Convention ha ka Kynshi Parish ha ka Balang Shnong Tyngri. To sngewbha duwai na ka bynta baroh ki khun kiban ïalum lang ha kane ka Divine Mercy Convention ha ka Kynshi Parish ha ka Tyngri Balang Shnong. Ai baroh ki kata ka jingpynkhreh ka long kaba seisoh ba kan ym don kano kano ka jingslap kaba pynbit ïa ki khun kiba ïalum lang ban sngap ïa ka jingisynei ka jong U Jisu, ban rat tylli ïa lade sha ka jingisynei. Kumjuh ruh ma ngi iwei pa iwei ha kane ka jingduwai jong ngi, ha ka jingpynkhreh na ka bynta ka sngi burom jong ka jingisynei jong U Blei, ngin nang ïoh shuh shuh ïa ka jingai ka jingkyrkhu ba ngin long ki khun kiba la khreh barabor ha ka jingim jong ngi. Ko hynmen ko para, to ngin pan ïa ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ngi mynta. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom. Amen.